Kahnyut Rep Youth Council HYC hakasipalay jogatayaw kalalit ya kendo ya Chief Secretary gajala uba DP Waklang bandawa badai ban pentrikam ya roster system nadu usnam arhajar arpuar syakmat om nadu usnam khatkandai spatnya puar. Kaseng HYC hipok kejingilam jo Presiden ubak Robert June Kharjarin bat u General Secretary ubak Roy Kupar Sindram kila IT daga dorka sau Chief Secretary kejala bandawa nak sorkar jela ban penteri kam ya ke roster system jong ke job reservation policy nadu usnam arhajar arpuar. Syakman om nadu isnam kibala letno bat nakaliang u Chief Secretary ula pentip aki ba unsara ya kani kakam ha kejingilang jong ke kunhun menteri. Ubak Robert June ulaong baha bepet ia ke jingekran u menteri ula keno ia ke yeng kasari. Bar ke yeng kasari kalau ong ba ka i ke sorkar ban penbet ia usnam ort kerteng. Kumta ke sorkar ke ban penbet no ia ke ni ke jing kenang ba ki samla khasi jantia bat garu. Ken sedang ban ia apply kambiang. Ulai itu ba ke HYC kalau dawana ke sorkar ba usnam badai ban penteri kam ia ke roster system kadai ban long nadu usnam arhajar arpuar syakmat. Namar ka yeng kasari kala keren syai baya kani kekam kan biang ban i ke sorkar bat ka yeng robar tauan ban sim ya karai. Ulaong ba kaseng ka kwa ban yo ba ka sorkar kan sim no karai. Laka long leng ba ka yeng robar tauan ka all party meeting ni ka kunhun menteri bat day ban penkelano ya ka office memorandum ha ka jingelang jong ka kunhun menteri. U Presiden ke HYC ula mahamik sorkar jela bala da kam sim kia mardor ha kaban penbet je kini kam kumta kala ban mi ke jingja kum ke jingeki embos u fai da ka PL chapo ai kut ban ong ba ka hikut ke di ban ai hukum ba nomdon chu mano ban muslia ya ko roster lan ni ban nomdon chu mano ban ong ba di ban pentrikam ya ka roster ha ka tu ka PL ka kut ka adab ong ba ka ong ba i kumba ka sorkar makhlia kampat fix ya kata cut off nadu lanu en pentrikam ya kata ka roster but nadu usnem you en pentrikam ya kata ka roster ka kut ka ong ba ngi ha ka jing start jongka sorkar bat jongka dorbar thawan ti hadin jong tu na kaliang jong ngi ka seng ngi wanra ya kane ka jing tho ban dawa na sorkar ba lada dei ba ki hab banjit ya tau court of deed kumbala ptha daka high court banjit ya tau court of deed lani banjit nadu nakanu kapor ka ba kata ka roster kan trikam ngi kwa ba kata ka roster kan trikam prospectively lane syakmat omdi bakan phai sadin but ya kani ka jingkwa ka jongi kam samdi ka jing dawa bit lane ka jing dawa ka ba klam da pensyong rim ngi la pensyong rim ya kani ka jingkwa ban pentrikam prospectively ya ka roster daka rai jongka Supreme Court ke Badan Borom haka ki bobon ki kes bat ka kes ka ba kongsan kadi ka tu ka kes ya jong usnem khat khandai spa khandai pu san ha ka tu arki sabarwal was state of Punjab hang tu ka Supreme Court ka khransai balada phi pentrikam ya ka roster kadi ban ya chakmat nobli kumba phitip ka ri India kala don nadu khat khandai spa sau punyo hakat kandai spa san pau kawan ka concern no kari India but kani ke jing ya IST SC OBC ru ka sedang nadu kat kandai spa san pau terte ke jing reserve ye ki pos ke peru ka dikat kandai spa san pau ndai hapor ba ka kut ka keren ye hakatu ka kes kat kandai spa kandai pusan ban penrikam ya ka roster kam ong ba yat nadu kat kandai spa san pau san pa ka ong ba phiyai bet nadu kat kandai spa kandai pusan sejrom ti halor kata kana rim lada menchua hakari India ru kile amta tingi ngau ba haka jalam khlia ru kadi ban lokum ju no boleh ngidang sedang ya ka roster nadu khat khandai nadu arhajar arpuar ti ka roster ke bne chakmat ti kata di ka nongrim ka jongi ka bangi ai jingtho sha u chief secretary kum u khli jongka sarkar but ya kani ka jingtho ngin sa ai sha chief minister but sa ki minister but kum ju ru namar bang yu i ba na khliang jong uditi chief minister uong ba kan sadon kata ka jinge kendu jong ka all party meeting na khliang jong ka seng ya kani ka jing tho ngin sapha ru syaki baro ki nongelam jong ki political party ki bo per khang ba bakin yo ban ya keren halor kani te na khliang ka jongi ngi la keren ya u chief secretary ba kidon sa ki wipat kiman nalor kata ka jing ong perspective implementation jong ka roster kidon sa ki wipat
kimat kiba ngiyo i bah kini kisngi kimi kiba kiba ka jiksngau ka jongi kim yahap kat kum ka reservation policy kawai na ki mat ka di ka backlog ya ka baka don ka jing sedang bantung backlog lani ya kata ka jing kau ya kita ki on field post jong kanu kategori ya ka baki kwa bantung ngilapan kan mau chief secretary bakat kum ka reservation policy kadon ka bentah po ka reservation policy ka boong bala da kadon kanu ka kategori ka bomla ban pendap ya kanu ka post ya kata ka post in yo no da ka we kategori but haka jing tep kam ka ban one part and adjust ya ka tinri la damla ban tep pat haka ka jing tep kam ka ban one kata ka post ka laps no tinggi lapan kan mau ba ka policy ba ka declare laps ti kumno menta phi tep backlog la ne phin phai sadin ban pendap e tu ki post ti ka kutro la da phin pej bahaya ka order jong ka kut jong ka high court ka ong ba la da ka don ka no ka discrepancy la ne ka jing le bom hok yano reno phi ka jing bom yo ban tep ye ki post da kano ka kategori kala bandai ka garu kategori la ne ka da ST kategori la da phi phai kalong kam dei namar ba ki sa pendut jubor ka dei namar ba kim qualify la ne kim don breu tena ta kadau kamut kam don kata ka injustice la ne ka don kata ka jing le bom hok persya ki kam don ka dei namar ba kim don breu but kim qualify ti kata ka discrepancy kam arise tiga polisi ru kasya balada ka no kan kategori kam dabru ha no por kasya ba ka we kategori kan le cha ka we kategori tiga polisi kasya te kamut kam don ka discrepancy la ni kam don kan no ka jing sya le bom hok jong kan no kategori wat lada hakini kisnem ki kum ga jep ru khasi jentia ka jongi ka tam ki nong trei ban compare bat ki we kam dei nomor ba le don bor hari ka dei nomor ba kim don but nalor ba kim don ka polisi ka sya ba ka we kategori kan le sya ka we kategori but ya kata andala adjust ndrei lada kimla sa usnem ban wan ru ka laps no ka yap no kata de ka we ka bangi la kren halor ka baklok but sa ka balai ka bangi la pen kan mau ha ne ka memorandum ka jongi chau secretary ka long ba POE ha kini ki khandiat tayo ki ladon ki district recruitment agency ka we na po West Khasil ka we na po East Khasil ha ka ba ki advertise ya ki post but ha kata ka jing advertise ya ka post ki alot la ka jong ya ka khasi jentia kategori ba de garu kategori tenri la fin pek kum ga reservation policy ka ong ba ha ki district post grade 3 grade 4 jong ka district post ha po khasi jentia hil ka di bandon ka combine 80% ya ki khasi jentia kat ba ha garu hil ka di bandon ka combine 80% ya ki garu mo ti haba ka dai bandon combine kumta ka jingkli ba na kata kami ke jing penepher haba ka policy ka ong ba sya khasi jentia hil ka di ban prapo persen yo ba khasi jentia but sya garu prapo persen yo ba ki garu ti ka policy ka ong ta ti ka jingkli ngi la pen sngo chau chief secretary ngi kili ba bali kini ki district recruitment agency mo ki penepia la ka jong ti nak liang u chief secretary ru ula ong hi ba ka imat ba ka don ke jing bakla ka jongki halor kan ne ke jing ai la ka jong ya gitu but ula kula rangi ban sa penbet ya gitu ki jing ya gitu ki jing deko jong ki tu ki katu ka ne ki district level ki ba ai la ka jong ya ka khasi garu ketika di henry la penbet ya po ka kum ka policy kam de bandon la ka jong ka di ban wan be haju gitu ti kita kidi ki lightly ki mat ki bana kaliang jongi ngi la ajing tho na beli kumbang ong phi bo beli ngi ajing tho ka di halor ka tu ka nong rim ka ba ka kut hi ka ong ba ya ka ne ka kam ban jit ya ka ya cut off ka di jong ka sarkar but mentang gidang ajing tho cha ka sarkar hari tang ka we ngim di ban kalet ka kut ka ong ba ka di ka kamram jong ka sarkar ban jit ya cut off dit hari ibeno pat iwi ibenta ka ba ong pat lada kata ka jingbu jong ka sarkar ya ki code of deed ka kata ya ka no ka kategori kita kila ban let biang sakun ngimdi ban klet ya tapan hot ka ong ba phidi ban penbet ka da sarkar ri lada ka don ka no ka jing bakla jong ka sarkar ka kut ka pli ya ka lenti ba kan wat tinat ka daw nakleng jong ka seng ya mentangi pendep ya kata ngi burom ya ka high court ngi ai ke jing tho cha ka sarkar bahkan persyang ban penbet ban fix up ya kini ki lightly ki area ka we ki diga retrospective implementation ng roster ar ki backlog
ngihap ban pej ya ka policy na mabli lada ki post kila alap sim nom la chu ban kaw ki kum ki backlog but laipat kalong ba habaka don ka combined reservation policy mo sya kasian jet hill but sagaro hill ya haki district level post gide ban buram ya kata ngimdi ban aila ka jong kumbala jia ha po west hasil but apo is hasil haki di kita yo ki baladap ti halor kini ki lightly ki norim nak leng kasengi ngila wan kendu ya chips ke 3 ulah keren saya bo un support up ya kan haka level jong ki cabinet but nak leng jong kaseng ya kan gaju amat ngin salai kendu komongi om ngin persang ban kendu ya ki minister but ngin se kendu ru ya ki nongalam jong ki parti bo pero na beli ngi kwa bakani ka kam kumbalong menta ngi kwa baka sarkar kan penbet no kloilan namar yo kapoi kan kono ke ba sungsi namar kumba phi menta kalong ba kalami ka jing kala jur ba ka jing apher jumut ha padeng kiseng bahlang ha padeng kipajba ha padeng kasi jentia bat garo ti ngim kwa ba kum kata kan poisa kano ka ban pensniu ya ka jing ya dei ke jongi la ni kala ban poisa kano ka ba kadrum kan ram tingi kwa ba sarkar kan penbet kloi ya kata kat ba ka ni ka ding menta kampat kelang kumba kalong ta kala arhem POE ki social media POE ki yo hat kan ni ka ding kala arhem bam ta ngim kwa bakan kelang nama beli lada kidang mi susu ki attachment nang ne khmat ki ba kham aiding ni ting kalong ba yo kan ni ka ding kala arhem ta ka kelang ti ni kmil enti ba sarkar kan penbet ya kan ni bat lada jia ba ka sarkar kan penbet ya kan ni kumbang UI kumba POE ya ka jinglong ka jingman kalong ba kat nang mi ki singi kan nang sniu kan ni ka kam